Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kameghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union mentakasngi kasandarik ubanaya yang arja arpusan. Kalalit bani kendo yo menteri Sarkar Jila ubadi kemi yaktanat social welfare uba polingdo hakayeng sa jung kabadan halua mauprem halor kijing berkijing dawa kibakum kinong tray Anganwadi bar kinong yarap Anganwadi ki kendo. Habakren shikirap thai kubor kakong diang timai lingdo lingkoi kabadai ka General Secretary Kameghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union. Kalau ong bakimat jingdawa ki bakakenhun ke bu hakmat ki kentup ya ke jingsyam jing hakbede bak jing pentri kam ya ke face recognition system bat ke EKYC ke baki nong tre Anganwadi ki hab ban penthamai ha ke portion tracker app namar bala penkendria ya ki nong yo jingmentoi adhar shaki wepat ki shnong ke jing thot ha ke jingbom yo optyang ya ki OTP lingba ki phone number ke bala penong ya ki nong tre bakin hab ban mi RCN ha ke shibnai dak bakerpat ya ke Sarkar Jila ban kentu ya ke Sarkar Pedeng banle ek FRS bat ke EKYC tang shisian ban pensisha yakinong yo ajimentai bat pelat nak balik man ubnai khnang ban pensuk ya ke jingkit jingba nak benta kinong tre Anganwadi kakong diang timai kalong bakamat jingdawa ke union kalong ru ban penkiu ya ke honorarium syaka 800,000 tingka nak benta ki Anganwadi workers bat 1000 tingka nak benta ki Anganwadi helper shibnai dak ba ithu ya ke jing shakri ke bakordor kabala ai de kinong tre khnang bakum kinong shakri kila ban pendap ya kajinon kam haki yeng kesam khamtam hakum kini kipor baka jingkiu dor ki mar ki mata kanang yai kiu nakapor shakapor nalor kiwe ki mat jingdawa habede bakini ki mat jingdawa nakaliang menteri ula ajimut baka Sarkar Jila kan sakhat daga jingalang hapdeng katana trikam jongga social welfare bat ke union yakba ansakhat shan Kami syubun ipi berkala wan terdapat ni ada migasni akabangila adon yang gaji kendu jungi jongka Meghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union nakabenta ki problem ki bangi kong ginong pre Anganwadi baki nong yaram niji kendu nakapor syakapor hakikam ki bangi ni tre te ngi airu ya ka memorandum shi akan dikasni bar ngan briefing dia ngan itu kendiat halor gini ki shiti ka bangi ni tho kabagi ai imenta kasni kalong bet kabading kong kalong hangani kabagi le ya gani ka FRS kadika ka face recognition system bat kata ka EKYC kabagi habande haki mobile phone haka app haka portion tracker app khnang ban pin shisha ba kini ki beneficiary ki dei kita ki ba yo jikmam shisha hapo ki centers ki jongi te habang ilas dang bande ikani ka kam te haka jing ya lenti ki jongi banle ya kata ngi shampoo ki problem ti kabaning kong kalong ba don ki beneficiary kim tre banle ki adhar ki jongki te kabaar kalong ba kini ki badon ha ka adhar pat ki don pat ki bala shift no ina katu ka jaka ka paki shop shubu menta ki shop hapo ka maulai nong lomo te ki shift no sha ka we ka jaka jongka part of maulai te long kala shem jing yangi te ka don pat ba ki tu ki link adhar ki ba ki OTP ki number phone ki jongki ki haban change tinggi la ong ki beneficiary bagi le change te ka shimpor ki bakin let mo ka jimbon kam ka jongki te long kita ki dikitaw hi ki bangi ngi shem halor kane ka bangi le ya ka OTP bagi EKYC na kita ki beneficiary te halor kane ka phang tinggi la tho shi minister bala dalong ka bala ba ho ngin le ya ka EKYC bangin pen shisha bagi de ki beneficiary ki jongi ki balong genuine banyo jingba mo hapo ki centers ki jongi and reban le hi ya kane ki FRS ka face recognition system te kani te ka shem jing bha namar kat kum ki instruction le ka bawan menta yang ki Anganwadi ki ong ba ngide banle ya ka FRS RCN shi banai te ka shem jing hado kata te nakaliang ka jongi ngila tho she bala dalong ka bala ba kinkren nakaliang jong ka state government kan kren sha ka central government ba kan perlat yang bangin le ya kan ki FRS kam don jing bangin aya bagi ka present mo namarman ka banai ngi haban play ya ka portion tracker am te onda kala apply ngi haban tik YouTube beneficiary ba ude upala yo jingbang te ya kata tingim don jing nakaliang ka jongi bangin le ya kata andre ka jing ya kren jongi menta kalong ba kin pelat yang tang bande ya kan ka FRS namar ngi kalong ka problem ka bakia do kata-kata na kabenta ka jongi te kabaar pat kalong ba ka server bat ka server ru ka diga wena ka problem teng anda like example mo shubu mentang ala le shondori beneficiary
Ndang ala shondol da itu hi bangala link da ka Aadhaar ngala shondol. Ndang ala pet ka claim record sak tu ko ka pushing track am. To that same beneficiary nga haban lende biang RC license. Tirong ka ado kata-kata yang itu teng kala pending sa bangin update sa yung register ro. Namar baleng la subun kam be yakani ka mobile menta. Banle yakani ka KYC ba ka FRS. Tina kata-kata ngila ban bahaya minister ba intellat na dalong kumno ba intellat yang ina kani. Kenapa? Kan suk ya karo kontri kam kejungi nama menta kala long da namar ka kam ro kala long double work te yang namar at the same time ndai pangile ta yakani ka portion track am ni hapru banle yaki ni haban maintain yaki register ki register ki babon ki badan hado khan nyu tali ki register ni haban ban maintain ki don ki register lagi bang ni ha maintain man kasni dan pa ki register ki bang ni maintain monthly barkani ru kala ban kya hado kata-kata tingila tho ru syai bala dalong kabala yaki register ba in ailat bangin maintain betang ki register ki balong very important one gila ada dep ru ban mention ki kita ki register di sakawai ru kabadan kam hang ni kaba ngilapha syai kalong halor ka pension namar ba latip hi ho yangi ki ong ni de ki honorary anganwadi worker andrai haka jing shisha kat kum ka kam ka bangi tre ngim shimshu tam ni de ki honorary namar ka workload kala long very heavy te don pat ki anganwadi workers bapli blatre de ki artho life slam te ki la bring up bhaya ka ICDS mo ya ka scheme ICDS ang de megalaya kila bring up hadu kata-kata hadu bakal along bakal malnutrition ru kala reduce bahana ka jing trace tong ke jongi te haka bakut pat anda kila shong that kan dal ade ka pori ki ban shong that they got nothing kimyo ai ru em long isn ai te ki tena kala ka jongi ngila ayah harlot kan ke memorandum bana kalian ka state at least kan ayah ngi ka pension la rakim la ban ay for the time being ya ka pension at least kan ay ka one time payment financial assistance kanang anda ngi la shong that itu ki nong tre anganwadi but helper ila pat ban sedang de ki we ki kam da ka jing rapisa jongka state government ka jongi de kita hi gide ki ba hakmat do kita ki jing kren te menta I minister jungi laong ba halor kane ka memorandum jungi te halor jungi la ai jing mod yangi ba ngin support daga joint meeting between the directorate jong social welfare department but mangi ki union members ngin sa penbet ya kata katit te in sa adjective ingi te halor kane ka join meeting te ngin sa discuss khamba halor kane ka memorandum ka bangingi nama sangkatai mo te hal kumbang along ye phimo ka jungi menta kalong ba namar kawan mo da ka order katung ka jekra jungi minister yo tho ba kani ka order banle ya kani ka face recognition system ba kani ka EKYC ka wan na central government te kalong ban pinshisha ba kini ki beneficiary ki de ki bayo jimba ma working centers ki jungi te ka jing pat kami shipun bha habang ilali dan le kini kalong ba ka kitu ki link Aadhaar ki bangila link hapo ka portion tracker app jungi beneficiary don na kitu ki Aadhaar ba ki phone numbers jungi ki mlong shu ki habane ban update mo ba ki da ka number ka ba ki le menta namar ki claim le shu tu number brim te ka second part kalong ba ka network problem khamtam haki rural area ka don ka network problem te kadon pat ladang ila update ya ka subuh mentanga ngani shondol ngala shon itu beneficiary andana la check next day kam ka claim register hapo ka tu ka app te kalong ingi bangi hablile biak ar license tang na ka benta di beneficiary te and the last thing kalong ba kidon pagini kum kini te ki PMNM haba ki yok lungret lani kumta ki ba armen Tikidon kichaka ki bakham jingai na ki centers te banwan banshon ya kata kadur asin chi benai te kim tre banwan kim la hiru nama dia ujing bam hibun ki shep hashim haki kun kumta te long ka shem jingi adu kata yangi bande ya uniu EKYC ba FRS te ngila ong ya honorable minister jungi bala dalong kabala te at least ngile tang once in a month bande ya kata ka verification jong ki beneficiary through EKYC and ban exam ban pelan no yangi bande ya kadeka ka FRS ka face recognition system